Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka Erïong ka bajur haringkat baru Phria. Hakastap jong ka arpu praterik uleber arhajar arpu henrio. Jinglynshop yiki shnong ba per jong ka Southwest Khasa Hills District. Habaro Tylli ki block Ktah ka mau kerbat bat ranikor CNRD block. Bat hagan ki jingja kumba henripu prateli ki Ïing bat Southli ki Skul kila julor bat Ktah ru ya kumba laispa arplaingut ki brio. Hendai donbok bom shemla don kanu ka jingja bas ngosi. Ki telong khubor na ki bor district kila pentip bagati ki jingja kala jah kapor kumba sau hadu san beje minstep. Hak baka Erïong ringkat Phria ki Jinglynshop ya kumba arpo hendu tadi ki shnong ki bahap hapo ka mau kerbat CNRD block bat tadi ki shnong ki bahap hapo ka ranikor CNRD block. Hak baka le penjulor ru ya ki Ïing ki sambat ki Skul. Le thu ba ki babuan ki Ïing ki bala sha penjulor dak ba ka Erïong kala lit no ya ki tunom Ïing bat kila donru ki jingja hak baka Erïong kala jenrat ya ki tenrai dieng ne pendukut ya ki tenat dieng bahe ki bala hap bat penjulor ya ki Ïing. Ki telong khubor kila pentip ru baki don Southli ki Skul kata ka mau phanrang LP School, Light Lausnai RC LP School, ka Dolun COG Secondary School bat ka Remang Secondary School, ki bala mat ya ka jingjulor ka bajur halor kani ki jingja. Ki telong khubor kila thu ru baki shnong ki bala syak tak jur ki kentop ya ka shnong manat, mau bidong, mau jaran, nong ba marshalong, nong nam bat nong brei nong dom, baro ki hap hapo ka mau kerwat blong.